Iro try gi para banget bagi dia viewers. Soban ai ni ga jing kai ko ban pentip sepi bangi dan ga ying jing duai haja lan snelin gi jipen duai gitu gi bepang basitam bat khamtam ye gitu gi basakte merawah gi jinglin basne wa gi jing septieng ha gi jing khuslai ha ki kapop ka batte merawi kala ban long ba phim lien ban pet gi film jaklia lani fidan ka jinglin ban em ka kam auria ka jing kwa brai pagi wan ngin ya lap ifi ga gospel ngin ai fi ga jing kai ga gospel bat kumju ngin penduai ngin penbe itu gi suat ki badan ha ga jing em jam pi bat tong ya ngin ya let no skani ga jing kai ga bang anta kani ga jing kai ka long kum ga jing kali balai ki briu ki i no shi tempor ya ka kam jing sakri ni kala kani kala ban long ru ka ba pitrai ya ka business ru ka ba blai ula ai pi la sedang ban kerkhui pi nrei pi no ship tempor palai kalong kumni kadau para bangat kanu ka bau ayu belai ban trai sibun bak ibri gi trai gi batrai ha ministry gi batrai kam jung belai nrei ni dap tang kat tu kat ni por ni kong ki shitham kala dan ka jing shitham kala dan ka bor ma hanrei ni ba tang kat tu kat ni por pat kimla shu ban ni bat ki i no hot kila la lut la sigila la lut na ka pop kila syakriu blain reiki du hawan ambang ma kilong no tangku mukse wa me sipang por bat ulip no kadau kalong kabaning kong kalong ba ladang imdan ya ka vision no ya kata ka jing itu pa ide bandan abang itre ya kanu kanu ide bandan ka jing itu pa kitin jong blai kong ba ladang ubriu wong my people perish because there is no vision kibriu janga ki japno namarba kimdan ka jing itu pau ti pide bandan ka jing itu pau ka nakabenta ka phile irani kam jong bule ka bandan ka vision ka jing itu pau ni ka tutta ka ban sawan ka ka phile kata ka wei ka ba ar kalong babun kibriu wat lagi dan ka vision ru ki kata ka thong hanrei haba kile ya kamu belai ni kile ya business kanu ki kwa banyo jingiro ni gibriu ki kwa bandan ba support yaki kata ka wei bat kalong ka penlong iki ban syania no ha gibriu khamtam nong haba pizang sedang ya kam jong belai ni kanu ka kam usutan pi asutu wantang ban penjat kti jong belai ka ong na pulina gospel you honest na wa prakong usutan wan bantu ban penjat bat ban penyiap pi ku setan de nong penjat bat tapi kuat menteri business tu terang ban penjat ya pi ban penduk ba ya tu namar boleh ka jinglong jong kalong ban su penduk penjat bat khamtam la da pi syakriu blai ka ba are khamtam ya kam jong blai lai kata ka bla sedang roi ka bla sedang bau blai ula sedang pendan kami pi penjat men sim syaka hima jong blai setan ya le borba ban penjat bat un penjat no lengba ki briu hi Fakta pinyo pin khamtam lada ki bahayeng bahasam jong pi ki bahajan tam jong pi kim sngo thu eka ba phile ba untang ta ki yang persya eka ba phile de hang ni bau sultan wan ra pi da ka jingdu jingkerman pi ulia no let's say fila mi na ka pop let's say fila tray to ka business ru kala sedang run ha handrai o sultan ni le ban penjat pi ni le ban penteran ya ka to ka kam ga ba pitrai balai namaru kuat tang bantu ban penjat ban penyiap kuat bapin seiso nama tak hima jong belai bat un penan kam tam nakini gi bahayang basam ki ban yele persyak tang kinumla ban sungthu ipi ka ga ba phile ga ba kanja man sim kam tam namar ka tin jong belai gong pol tho sitis no koren bong ya ki ba kanja man sim la ban sungthu daw man sim jong belai tegi briu ki bamdan yo men sim jong blai kim sngo thu ya ka bakan jam sim le si pitrai kam jong blai pilet ban yalap gospel pilet ban be igi su pi pen khia i bapang ba pisang ka ministry pinang expect le ne pinang perkhat ba chabas kinya thapmet yang agi bahiyeng bahasam yang kinya rap kinya support lang pilap bakalong da khongpong da khongpong kan mau de hang ni bau setan wan ra ya du jingkermen te kum ha kata kapor kum nungin le ni dei bandan ya ka ktien jong blai sap ke siti hebru go kum no
Siti Jigabu Lunang Bashipau ko ang kumno. Shipau Laipau San. Wang mno namar kata wat berat no pi ya kata ka jing slur jong pi kabadan kanong kabakrau. Kabadan kanong kabakrau. Wang wat berat no pi ya kata ka jing slur jong pi kabadan ya kanong kabakrau. Ka Bible parang like ka syai ba ko. So do not throw away this confidence. Trust in the Lord. Wong kong kaktin Bible parang ka ong nu kong ka NLT kong tu wat berat no ya kata ka jing slow scam. Pi ya ka iba pile piap dan ka jing slow scam. Shani outright. Tu kenau bakadan kanong gabakrau. Ya pi. Tu ya ini ka jing ya sya Islam kadai ka bapidan kam menta. Kenang ba pila ban yai pedeng ban le ya kaman jong ublay. Hangta pinyo pediang ya kata ka kabala kular api. Temut kumno ketin jong ublay kong wat weng no ka jing scam haba pile ya ka kam jong ublay kade ban long ha ublay. Am hakibriu. Am ba pin pek pinong ani nga lani let's say pi wat jing yarap ni briu. Pi kwa kata ka jing yarap ni briu ka support ni briu. Kajing terai ya kam jong ublay. Kam day ba pinsyanya haki beriu. Baki Arab ipi. Hanrai kajing syanya jo pi ka day banlong. Kata kajing snow scam jo pi kan day banlong ha ublay kan bola jit ipi. Nakran kan dia praktikal para bangai. Kam day ka ba suk ba ublay ujit ban ban sengi ministry. Kam day ka ba suk kandan ka jingile ha ka ba sedang ningkong. Pisngo kumban lit no andrei kenal kan ni kawai baka jisno scam jepi kan long hau tau bala khat epi syania au blai wat syania ai gibriu bahi yang bahasam ni gini ketin jong blai kal ong dara pisania adi pi syania ha briu pilong pilong uba mo ubadu jingkerman ti ula khat ingi ban syania bat dai hang ni kumlungin syania da ka bangi penlien ban let ski jing duai penlien ban let ski jing duai kindan gipor kiba terkhang kadang kai to yai ni yai syak sipor let's say kadang kita gipor dari wat jukwet wat ju ie no kam jong blai ketin jong blai ko ong hi ong pin sai i kanong pin sai i kanong ong nung ni ong kata ka jing syak Islam jong pi ban le ka mon jong blai kan sawan ra ya kata kanong balakular pi kan sawan ra syai kata kanong tengah keran ni kita gi badang ya sisa kan ni ka nanti let's say ibahajan tam jong pi ibahi yang basan. Let's say pis ngau du jingkerman mentang. Ini kan ika kubur kalau nak mentang jong pi abau blai ula khat ye pi. Wal ai ino, lada pi ino ika tu blai so ba bon sa ai no ikiwai. Pat pin sa i no tang sipor blai kwa e gibri gi ba i sipor. La kalong kanu. Let's say kalau bandai ka business ka bi plak trai kalau sedang ya ing ong ka business ka bau blai ula ai kan. Ndai ka ba pi suseng hi klaim dan jingmot kata te teng kanumia ndai kai ka boleh ula ai pi kam dai ka basuk ndai yai ni scam pin sai i nda pila yai ni mar ka dai dang kadang dai ka ya jong ka jing tenju kadang tenju e pi bat apa pi job i ding dindu pin sai i ki jingker khu ki boleh un ai pi tena mata ka buram jong try ya try da pi kwa kini ki jingya selam kaba ong ki counseling ki jingya selai pila ban text satu number bangan ai kan ga YouTube pila ban once gi yeng jing duai jing iru tenam taka buram jong try yaro try